haga tu ko singi ga khandai tere isar ki ya khlap no ngam se poi perkhat bagata ka jing ya keren ya ta ka election manifesto kai ki badang sateng kan ha pen ban ha kata ka terpeng ke jonga ya ka ba ka party ka ibet ya ka ban jit pada pen snow ha ya ka ban don kam ya ka ban ya le ya kani ka bai election hoi ko mo ong ipi ngam don ji sha min shwa kata ka ban sim ban kwa ban ya le election ngadon ta kata ka ban sim ban sakri kai ke bona ko abon ong ngene ke janmit ka long ba kumba isariki brolong unong hikai jonga isariki ila hikai yang nadu snem khandai spa khandai khandai ila hikai yang snem arajar ban snem arajari wei ban ulong ru unong pek haga banga syong hostel men syo hani hu haus snem arajar san arjandri kai ke banga ko abon ong kolong ba kum khuna school jungi kum unong board jungi bat kum uta ba join sya politics haga jingi sya tang ban jarap i ban kersyan i nga ay ta ka jingkular si pi ya ka bangan but din ya ka dimchat ke jong i ya ka nuksa ka ba i ilabo pari ka ka ba ilahi kay nga nadu por bangadang khna bat hadu kapor bangadon haka voice of the people party hoy pilatip ika kimat ka ba ka party ka don kide kimat kibam thmai show kimat kiban pipi layatip kay kibaron kambingi kalong bangin tray sitom bat ban vote din ya ka kay kiba ngikwa ban keteng kum uta ubri kum uta usamla uban simpipat ya kata kalingkor kaba isariki eno sedin kalong bangin tray ya ka jing smowit min tray da ka bensim ka jingkit kle ka bensim ban kit khya nakabenta karoy gapar nakabenta ka jingbha jong ke iplang ka salang pat nakabenta ka jingbha jong kipai ba ijongi so bakan mi ka voice of the people party what ban thep ka vote ka jongar nga sa sitom namar balai ka daw ko long namar ba ya ki candidate ya ki party ki ba ai pisa ki ba sam kiat ha ka por election nga lakan tait lupa nata kata ngwa sitom benyo iki party nga sitom benyo iki candidate kibayat hakalenti jong kajing sisa bat ko hok bat ta kajing khoi haka politics te kata ka penlong nga bangan studio bat ka penlong nga bangan kierno wat ban thebo du namar bangam itenat namar bangatip habakile kumta kay kajingwi na kata kalong ba kinong mikmat kinom treisyo kinom sakrisyo yangi paiba henry kisu penlong yangi tang kum kita kibriyo ban ay kikabor ya kapakin le kat bamon hadin baklapoi ha kasuki kejongki habang apet pada ke emlang asalang ngakya kamitsim ya ka ka bang i ya kan komsensya kamtam hapa pipet ya kini ki paiba ki jongi ki peduk ki paiba ki jongi ki ba don ki nong kendong ki jongi buat hasoru ki paiba ki balong ki pangilaban ong kita ki paiba ki ba don hamadan uthap udap nyi ba kumno ke sarkar kampet na kabenta ka jongki bakani ka pin ling ai ke men sim ko jonga but naduman shwa nga sai tho adi jing tho hakikot kubor hakaktin kasi hakot kubor mau por nga sai ai ba puwel sai penmi mana hai tigi por hakot kubor mau por nga penmi asalong time su nakabanta kitu gibri kubom su tho yaktin kasi henry kata ka jing tho ki jongi ni ba kim poison senuru ni ka penling ai ke mensin ko jonga henry kamdon kono galat bat ya ka pengin le palat ban ya kata di house name Rajar Arpaway Hagapor by ba Aden Hagaway kasi ifon niya yung bat scam nga kwa banwan niya kendo ipi ngong pi kwa ba banyi kendo nakabanta ka yung nakabanta kan ka jinglong jingman yung kasansya ka kadar hagan ni ka jala ka jongi di nga lasong to ya kata ka jingkran ka jongi di nga long niya iba kamday ka rukom
ya pi ban wan ikan du yang namar pi pilih orang babriu kedai kerukom yang bagan wan saying jong pi namar ngadang dei tong ukna te habangnya syongka beri nilia keren hagajing isya hakata kapor ngadang bunkam hagajing tereng ke jonga ngadang bunkam hagakam research ke jonga ngadang pun kre ilabi ya kabangan penbiang kita kijing tho kijing tar ya kabangan yo ban apply no selihu namar kata kan kijing terang ke jonga nanu bangadang puli ya kabangan yo ban hikai ha school ba kata kan kijing terang ke jonga Henry habai ba ada ni yong bangadon kam ya kijing erap ke jongpi ni don kam ya da jing simbenta ke jongpi ya kabangin ya train na kabenta ka iblang kasalang ngalak kelingi manu-manu badon hangta but ilong idon i doktor rikiru dia kata kajing keren ji ba adan kajing don jong i sariki hakata ken hum kabaken thup ru iba powel ru dei wei na kinong sang jo voice of the people party ka penlong yang awat pereng kajing bun kam ya kabanganong to nakabenta ka imlang kasalang nakabenta ka jela ka jongi ngan pelat ya kapor janga kindet kinsoi bat ban ai gakti kamon gakti kadiang naga benta kini ki riurang ba ki ba don kata kamen sim ya ka bantai pat ya ka jala ka jungi dia pereng ke jingbun kam ke jonga ngala kubur ya ka ban ya don benta bat ban ai kata ka jingkarsan ke jonga ha kata kapor bangarung nga klem rung sa ka voice of the people party banya seng ya ka daga jing tu banile election kam parjudon na jing mut jing pathat ke jonga namar ngang sutunat ya kam hikai Henry isariki isai ong yang habang ya keren ya kata kam election isai ong bat scam kaim lang kasalang ke jongi karon kam ya ke jing sekri ke jongi karon kam ya pi te ngaru ngasusngap ya kata jing keren jongi ngam tu company jing mut ya ka ba ngani sim benta lene banya don benta banya le yak election hendeng ak ongi isa nagabenta ka jongpi ngan tresitom nagabenta ka voice of the people party ngan tresitom nagabenta ka jai pendri ngan tresitom pagkani ka jing ai jing sekri jonga ka longkum si benta banga ai ka jing sekri dei na marba ka imlang ka salang kala yarap ya kapan ai ka jing lang ka jing start yang balay nga ong ya kata nabaring kajing nang jing start ka banga ngayo kamdei lamar bangidon pisa kajing nang jing start ka bangingi yo kadai ringbang bi bangiyo ban puli haki school sarkar bat haba ong school sarkar kamut ka school jong ipai ba mano bukersan dei kajing kersan jong ipai ba kajing kersan jong sarkar kamut kajing kersan jong ipai ba bing sayo ya kajing nang kajing start tigas ngo ba kadai kata kamram ka jong kom ubriyo bla nang lasta ya ka banan no senyang kata kajing kut kajing mut jonga kapenlong yang abangan nya ini aka voice of the people party bat banyai trei nadu basdang baseng ya ka voice of the people party haka arpula assembly election haka MP election nila ya chirum chanang ya kaban kampi na kabenta jong isariki bat kumjuru haka MBC election ya kaban pinti kena baka voice of the people party kan yo ban pinsuthiet yakin nongrim ki jongka ha ka imlang ka salang khnang ba kata kar kom sanchara khada hagan ke jella ka jongi kan long biang sayisin bat ka sanchara khada ka be deidur bat kata ka jing thrang ya ka ban wanra ya ka jingla hagan ka imlang ka salang ka jongi te hau atku si baisariki iklatno shikenta ai shobin klatno ngadang sudah ya phone badi ngadang phone i ngadang ong i petsa kidon gi giba ilaya kular haka manifesto haka tu ka election manifesto bengilabu ikwa ngakwa badi kendo ipi ya ka bangin pet na peleng gitu kita kimat gibang ila klay so pa ba kat nuteling ila de penra kanu teling la dapat prisgo hak sarkar India pat kanu terlipat kidang sakut isari ong toto ka biha kata banginya kendo
Iyong mangini kendo pat apulai tarik kata kamut hakasi mandi kebanwan ya kabangin pet. Ya kita kimat kibang labu ya kabang ngidang sateng kabang ngimpala ban pendet ya kaban ra ban prince ngau sa sarkar India. Henry kay kabajia kalongbar. Habang apet ya kajulong jingman ka jala ka jumi. Kawai ka bang setong. Kawai na kibenta. Kabak da kta yanga. Habang apet ya imlang ka salang baka penlong yanga ban sngokya. Kadai kata ka kot kya kaba isariki isat kren. Kabat kawai pat kabenta kaba isat kren. Kadai kajing kapuli kaputhi. Kini ki artli kimat kibang mga berisariki ni saya beliau jingmut nakawai kapor siya kawai pat. But kumbaga kakothari commission house na makandais pa ang husaw kakren kumdi gong bagi kalawai jong kari India la sendur haki kamra kelas kajuru kabang ako abanong kalawai jong kani kisnong thangma hang ni kalawai jong kajala kajongi kalawai jong ka imlang kasalang kajongi la sendur yaka haki kamra kelas nomor day haki kamra kelas day bangi penwandur ya kar kom ya kar kom perkhat ya kar lawai jong ki khun ki jongi berkawai kaba isari ki sat snokya haka jing im ke jongi berkaba isat ya share dan isat ya keren bat nga kadai sepang kata kabang yong ka jing ko ke jing kya yong ipang kamensin berkani kadai ke weru kabangaru ngaja shebat pergi ke bang asai ong baka ka jingket ka kyatam ha ka jingim chung di pai ba kadai ka jingnang jing start bat ka koit ke kya na lor kata kadai ru ka kamriang bat kiwe pat kila ke bagi pai ba kinyo bentrei ban kata kadai ka kamram ka baka sorkar kadai ban le bat ya kaning ya ha ban pensmo ya ka ha ke sorkar lakalong ha sorkar jilla lani ha sorkar India ru bagi day man pensno nakapor siya kapor but ha bangi ong pensno balay na marbangi kum go Voice of the People Party ngim patyo pat ya ulakam sinsyar ha kani ka jilla ka jungi kamtam na marbalay banga kren ni kani habi yang kren ni ka health lagi ka jingko jingkya baki education kini ki benta ka baka sorkar jilla ka don shibon ka jingket kre nomor kadai ki subject ke bahap hak sarkar jilla tena takada aku malakren ibak cross kay ke bangi don kam kolong ba ontang na bentakan ni by election Henry House nem arajar afu praru pai ba tetapi kuah manwanra asya ka jingkela jit ya ka Voice of the People Party penskem ya ka Voice of the People Party nadu menta war ai baka jingmut jing perkhak jong pi kan ki sani satai pendi kena baka jingmut jing perkhat jong pi kan scam haka Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka kwa ban ai ta ka jing sanchar ka ba hok na ka benta jong pai ba nganong ibi pai ba kay ka ba pensusi yang akalong ba habang apay yakini ki ba don haki weipat di party ngam kwa ajing isya ban ben ring nga haban wanra kanang ba ki pai ba nin ya syai kay ka bang i kalong ba gibun hang ni tang lapoi hak sarkar ki don hak sarkar kilayo ita ki kam chairman ki vice chairman ki wei pat bagi yo da ki jingmentoy ki lak Henry ban tay ya ki school ban bo ki x-ray machine ban bo ki CT scan haki health center jangi ngim dan pisa ban mentale ki ay ka bajya kalong ba kani ka banga ngima nang ni sakmat kalong ba haba ki minister ki jangi habagi MLA ki jongi ki day ki businessman but mentai kila rung ka business ki jongi sya ka kot ke kya kelas dang ban snai ki hospital nganong ipi ka don ka jingma ba ya ka kot ke kya kingdom take shoot number ki kwa baka private hospital kin im da ka jing telot no jong ki ki caka subar jong ka sarkar ba ha ka ba jia kum ta galong ka jing do nong yaw pai ba ka Voice of the People Party ka kuwa ban ate ka jing syakri ka ba janayu pai ba
Da kalingba kata kalenti ke bangiong ke clean politics ke baiba adan ila keren nadu islam araja sipau khatwei shaneng but kani kadi ke wei ke benta kanoi pi pai ba kadi kani ke wei na kita kidauba kiba pinlong yang bantere banyadan benta but iba adan haga politics Hapa Bless you, bro.